ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fabricate Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbantaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Kawai ka Samla badang arpuway snem karta kalamudoy siya ki pulit jong Karibhoy District hadin maarngut ki breu ya ki balatip kerteng kum Uviki MC Prince bat ke Ezekiel Fernandez kila Pyndonkam Bakla ya ka Facebook account ke jongka bat thadru ya ka longren yeng jongka lengba kani ka account bakila Pyndonkam Bakla kani ka Samla kalayo jingtip hadin artayo lengba ka jinyet ho jong uway uparlok jongka bakani ka Facebook account kala sya Pyndonkam Bakla nakaliang jong kipulit kidang penlong ya ka jing tokit ka babanya bat la register case ru halor kani ka jing jia bat hadu menta kidang penlong ya ka jing thwet ka bajur banyo kem ya kini ki arngut ki bala Pyndonkam Bakla ya ka social media dan ki atlik account nga bangala yus niswa adam menta shisnem tam akem yusyu de ngayo ko message ki dor e baki thad yang kamera ki don kadur jonga ki thok ki dir basni mata a friendless jonga ro ki bu bar kadur jonga ki thok ki dir ki ba kamera sudah ki ba thad yang bar ngamlong ira ko mat baki thad hata kadang masuk leran ken ya kai kasan kunju yang te kadang wan jepi ban batai ni tu kata nakaliang jonga te ngam setena ba baki nyelek kumnen baru kowe ba nenes kemar dalap ru kin hama kan jonjakaan kin halor kane ka jing thak namran jo kine kibreu yanga mense ban ai seperti jongaan baki pulik kin twet kin wan ini kibreu namar baki la thak namran yanga ja kum naka yang jongakan kum ki para Samla nemo ja ko kin baki breu kum ne kin suhat ki kamtam ki kan thai kena kamtam namar ba kene ka ayu jingjam ta ngalap ba ngayo ka evidence ba nakaleng jonga haka pa ki text nga tang ngayale mo banayo ka si tu ki bro ngayale ban khro e ki na den long kila kham ya thu tana tu kadaw long na kata kadaw ka ngala banayo man sung thu ba kini ki bro long ki ngatep te ya ka jaka long kamde ka jaka long ka kentin lamba kentin jongki ngala banayu kan ban ka si ki bro ku long kide ba nene na po than de boy namar ba kentin ang tu am kade be ki kentin boy kada kum kane ka jingle jongki tangin ban ste ban ang ban yen ai no ka ti jong ka ai namba ki pulet kin wat man kin siam ya kine kan kini kinong le kini ki jat kam yen pedram jor ya kini ki ayu kini ki bro ki pathat kuna kini ki jat jingle kat kum ki FBI ki WhatsApp le minta